ngai khublei phi we baro hagani ka por ka bamenta la ka dei ka por step sni ne por janmit ne por miet ngai khublei phi haga kerteng jang Jisu uban Nazareth dan pren jeng fi le se fi pet ne min step mar ka dei ka khubor step ngai khublei si shai fi la ke dang step ban snap ik tien ke jong play pada si shangi ai ngu yu play be ka gospel ka bla ya lap kap shim la long le no namar ya kata ka bala kren shisha ka rung ha ka donot ke jong fi ban ngai I shisha ya kata bagata ka tien ka bala bet ka roi hapo ka donot ke jong fi baga ne ka tien ke jong bleng ngai isha ba ka mi ru itiki sa ki lai pho en real pho bat ka ba shi spa sha shisha don na preng jong fi ka mi lai pho ai ngo you try don na preng jong fi ka akiu don real pho praise the Lord ban na preng jong fi fla san fla dap sha ka shi spa ai ngo you try ba chi shanga kemen ndo kata ya ka bang ni I ki kon ki jong try ki nang san how try ka ban ong fi dan na preng jong fi ka ni ka poru le se fi pat yo tang kata ka lai poru henry kam pher kata ngai nget ka ba finang ngap ka ba thang sha score ka tin jong blai ka nang dap ka nang yai dap ka tin jong blai kan dap bat kan shlays non how ru banda dap jaka shu dan jaka shu du ka da tu lang kata pat shaki we da ki ki ni yo alang ngai ka tin ka jong blai ka dei ka ba rai dei ta unu sembai banga ngabet ka dei ka tin ka jong blai ka khando dei ma phi banga ngai ka ta ka khando ka ba utra u bet am ka snow ka ni ka por ka dei bit ha ka khando ka ba sai so ka donut jong fi ka gm ka jong fi ka donut ka jong fi ka ta ka men sim ka jong fi ka dei ka ba sai so ba dei ta nga so bang ban kra ni ka tin ka jong blai ngai I ya ka jing sai so ha ka gm ka jong fi ta dei ta don pring jong fi la se film song thu song thao la snap chi sien arsian pim pa song thu yai snap ban yai snap banga ngai ka ba finang snap ban yai snap utrai nang pen shai ye ke jing mot ke jong phi kalong thik te kum tu breu em uba dang shukha fin I khlong badang shukha em im yu I te ha ka tu ka sngi ha ka tu ka khlimat badang shukha im yu I hin rai kat ba nang ya I por ka khmat ji ka nang pet ba kum ta ka nang shai pa ka nang shai inang yu I shai kedar pa shai kedar tadei ta kalong itu breu ru bapot ya ka khmat mar sun pet yu I rai kat ba ski kata ka khmat kanang shai kalong kumju ya phi ki bas ngap ki tien ke jong blai ru ki badang shukhat mai sakihima ka jong blai fidang shu priang thamai yo Jisu si fen bada sngo tho than ni ka tien ke jong blai henry haba phi snap phi shashkor ka tien ke jong blai ke khmat ben jamun sim ke jong phi kanang pet bat kanang pet pinang yo I bat pinang I shai kedar pa shai kedar nakasngi shakasngi Manganget hagani ka sngi utrai nang ai bor fi hagani ka sngi kan maru kat banganang krani kata kalau don koi ka por ka bau Jisu ra ukta arsin yu matla para ka sien ka bau Jisu ukta nang kong yu usyo I ki breu malo mala usyo bermut berngat yu I ki breu kum ki ding ki bayat na kwan puli hagani ka por yani ka bintana ka ktien ki jong blai kilawan ru shabat saida ti kilawan lam ha u ya ba matla bal kilai karpat ya u ban kata ya u tiha bau labat ya ta ba matla na ka kti ule lam no yu shabar kata kasnong bat ha bau labya agi khimat jang u bau labu ya ka kti jang u ula kali ha u miu I ha bau la khmiet te ula ang ngayo I ya ki breu kum ki ding ba ki yat hadin kata ula bu pat ya la ka kti ha ki khimat jang u bau la pen khmiet ya u te lapan bahapat ya u bat ulai I shinna ya ki baro ba ula pha ya u shala yeng uda ong wat rung satya shagato kashnam nasong tanat kum nga ong ya phi ndo menne don apning jong phi pila snap man rei ta ka khmat kan jaman sim jong phi kampat shai kadar le siu trau dang kta ya phi tang shi sien kata ka jing yo I ke jong phi dang long berngut berngat dengan snow kat ba finang snap bat yai snap ya ka ktien try kta fi sa shi sien kanang bam fini I shinna kamon fini I shai kadar ya ke baro tadeng tanga kwa ban ai min sim ni fi ke ne sngi wanum sange no ban snap ya ka ktien ke jong blai la ka dei na ka ne ka channel ne ka no ka channel ka ba utrai ya lam mi fi ban snap bat yai snap bat yai snap ya ka ktien ke jong blai snap itang ya ktien ke jong blai wa snap ya ka ktien per thai wa snap ki bam ler kam le ne ki bam long kpu ki bam long jimen to ya fi snap ya ka ta ya ka ba fi la ban yo na kam ta kam sim ke jong phi bat ha phi snap anum kle tang on fi wanum kle ba ka jong per thai snap bi tang ke jong blai puli bi tang ke jong blai bat phin pusan bi tang ke ta ke jong blai ngai tip em ka ta ka long ka dawai
cũng bà penjau ya penjai dawai am dan badi sidi dawai am long ban sange dai tade ta ka long kom jo ya phiru ka dawai ka basisha ka long fin snap ya ka tien fin di yang na ka tien fin ba min ka tien fin long ban sange fin sa I ka jing pen khia ka jong blai ha ka man sim ka jong phi tade ta ha ka ni ka singi ko aban ong fi ha fi snap kadang kami ban snap na marka babel ka ong kom ni mo habanga ulino ecclesiastes ka nil long ban nyo ni khot ka pra ka ong Kambha ka jing pendap ka aka ya ka jing sedang jongka. Kambha ka jing pendap ya ka aka ya ka jing sedang jongka. Hoi menta ka deka jing sedang le sei kam de ka bahai fi film da smooth thau ne film da itu thau bai ka tien ka jong ble da puli teng teng film shempang film smooth ne fi snap teng teng kam rong teng teng ka shulong kum ba shu dei salit na pil ne ka betuit no na ta ka jing mut ka jong fi ka betuit no la ka man sim ka jong fi Henry ka babel ka ong kam de ka ba kam kong san ka ta ka jing sedang. Henry kambha ka jing pendap ya ka aka ya ka jing sedang jong ka. Henry fila snap mentam ka di bendan ka jing pendap. Kamut pihak man snap pat yai snap mar ka ta ka long ka babha. Ka jing pendap ka long ka babha. Ka jing pendap. Mdei ban shu snap ban kut no klem da yo ban shu snap bakan kut no klem da shempang Yai snap bat yai snap. Bakan ai singe ko aban ong fi Yai snap ba dia snap fin second do si sha fin da sham si sha fin da smuthu sha fin da yo si sha ya ka ta ka jing shampang but tang ba pi smuthu ila dm pila ban hi kai lang hi wei pila ban pen smuthu lang hi wei ngar man syam da smuthu tan ka tin jong blai en rei da ka ba snap ba yai snap da ba puli ba yai puli da ba pusan ba yai pusan ka tin jong blai ka ai ka ji sha ta ni ka poru habang puli na ka sam shi spa ka khandai ka khot shi spa lai pho ka ongom ni ka tin jong blai ka ba puli ya ka tin jong me ka ai jing shai ka penshempang ya kibashida ngala pliwang yala ka shintur bat ngala tangrang na ba ngala kwa hir ya ki hukum jome ka babel ka ong ni ka pli ka tin jome ka ba pli ka tin jome ka ba pli ka ne ka tin ne snap ya ka tin ka jome ka ai jing sha ya pi ka penshempang si sha ya kita ki bishida amde kita ki bashu kwa pendap rukom ne ki bishule taman shu dat program kita ki nom shempang ki tin jumle ki bishida ki kita ki batrang si sha marka babel ang ngala pliwang yala ka shintur bat ngala tangrang ngala pliwang kamot pikren ya ka tin ki jumle pi tangrang si sha ki tin jumle ngala kwa hir ya ki hukum ki jong trai amar si sha fi kwa hir pi ang pi kren ye ktin ju fi duai fi mani pi ro yu tra pi kren ye ka ktin ke jong blake asha ka jing shempang ye pi bahkan pendap syai ta ka jing trang ka do nut ke jong pi bo blai shaun ai ti hukum fi onda pensel tho ye ka ktin ke jong pi tadai ta ko mga puli men tan ecclesiastes ka bha ka ta ka jing pen kot ka long ka ba kham kong san ka jing pen kot ka long ka ba kham kordor ko ba ka ktin ju blake ong kham bha ka jing pendap ka aka ya ka jing sedang jong ka ai ngu plus sedang ta ai ngu na kata ka 10% 8% life 4% 4% 6% pinda shempang pinda san shisha pinda smuthu shisha ya ka tien ka jong blai ya ka ba ndai shu bin shu itho yu jisu tang ki simpre ka jat ki jong u en re finang pet finang khni fini mo ta ka jing dap ka jing long ring yang ka jong kris ha ka jing dap puras nan ka jong ka tien ka jong blai ka ong ka ta ndangi poi baro sha ka ta ka jing long ka wei jong ka jing kamut ka jing long ka wei jong ka jing ka jing dap pura jong ka ta ka jing ba ka jing tip u khono blai ndai ban shu itho malo mala na ka jing tip ban shu tip malo mala hado banda dap pura ka ta ka jing tip ya u khono blai hado ka ta ka jing long rang ba hado ka jing thau ka rin yang ka jing dap ukres hado ka jing thau ka jing dap ka rin yang ukres nado kli edu ka chat ka ba shabar ka ba shapo ka jong kres fi tho fi but fi shampang kata ka long ka 100% ka ba pi ban prang pi ban sliang na mar kata ka de ka jing pendap ka ba ka jing pendap ya ka jing sedang tadi ta flas sedang masyakri try buat nom resign no modern ki priyo ki la yo kam sarkar ki resign ta ka jing do kam de ka sarkar ka jing do ka de ka jong tau priyo ba resign tadi ta flas try kam sarkar try bi hado di pension na mar la pension fi yo si bon ki benefits na ka sarkar ba kalong kom juro la da fi shakri try buat nom resign hado fin da yap
anda fila yap yo ika pension namar ka pension kam dei ga bakut no arinang ta li ho ika pension ha ka porthai ga yo khandiat henry ka pension ka ba yo no blai ka yo asnan ka jing dap ka ba krai fini isnan mar khamat utra pini i ya ka ta ka jaka ka ba blai la pan kre vi pini i ka hima ga jong blai gi angel ya ta gi jing pla gi jing kre jong kita ka madan ka bla siang da ka ksiar ba kita ki mau kor da ko abno fi ka pension ju bangit ka dei ka ba kraw palat ban ya kata kan nong ke papiyo kat bapidang terai. Tadeng tawat ju resign flas dang man syakriu belayam wat ju resign steng lenti. Wanum thaj ngak fidang ni ngala thaj ngala syakriu belay si snam arsnam wanum sim BRS rumah wanum sim ya taka voluntary pension ko aban ong ye fi kan ye smi wanum resign wanum sim BRS habu fi syakriu belay syakri be hadu banda dap hadu banda lut tat kisni gi em gi jong pi ne perthai. Dengan ngai try unang kerkui gi im jong fi bara fi im hok kum ta si sanga kwa aban ong fi gi kon je fi kin long gi bala kerku kwa aban ye tho ye fi kendiat spang kalong yeng ge jonga mangalong kum ni kum mangalong ru namar baki kemi ki kpa jonga ki de gi bario blai pa e jonga ide i bario blai pa e jonga ide bapule bible e jonga ide si sha i batip ye ka ktien ge jong blai i bapule ge ktien ge jong blai i ba shakri yo try Padam tak tangai i haga jim jo iparo ipai di besyap tiang yu blai. Kedan sibun ke ka jing penchoi ke jim jo i hendai lakan tak ya kata ngadai i kata bat ngada so khan chi shan na ka menta jo i. Badeng ta habang yo ki kmi ki kpa ki bareu blai ngi wan na ka yeng ka bareu blayam ki khon chi sha ki yo e ka jing kerku. Ngalong kom nei kom bangalong ka dei lengba ka tai ka jing seng nong rim jong ipa i jonga jo ipa nang ta mentang along kumni kum ngalong kadai da ka jing im ga joki ba ngai ani ka sngi lama phi ki ma fin salong pa ye we ka sngi fin salong pa dat we ka sngi ba leng ba jong fi ki khon pateng la pateng ki ban sawan kin long ki thagi khon ken ki ba kraw ki jong try panan kam ki try pan slek ki ka aban ong pm ba ka shikri ki jong blai kam kut tang hang ne kam kut tang ha phiru kanum kut tang ha pateng ge jong fi la shikri u blai ki khon pa ki khon ja fi ki ba mi hadin ke nang long shi ki ba kham kraw shi shu ban ya phi na kam ta ka puram jong blai ngan duai ka ni ka poram ta jong phi ma tadi ko aban fi wa judo men siem la fi de ka breu na fi de breu la fi de ki kmi le kpa ko aban fi ya shikri la fi de samla sedang man shikri u blai ai ngo you try fi dang samla shikri be u try na do men ta kata ka ban sawan ge jong phi am ka ba best palan ko nong fi ka bam dan jing ba be ka bam dan tat ka jing yam ke jing susi ke don bi tang ke jing keman fi shakri ya ta u balong ke jing sup yo petiang ni ke jing sup fi shakri ya u balong u badap ta ke jing keman un pun sle fi un the ke ka umpanian ke jing keman ha ka donot ke jong fi shakri u tra badap fi num kardu ya ke ro ke jing ke jong fi la ka ba ken jado me wat aka bakan jaman sim la ka jing sedang kalong ka berit menta try ada ka bakut jang fi kan long ka crush ka de la da fi sedang menta fi 400 hindu yai ne mar kata ka bakut ke jang fi kalong ka bakraw shi ka de ong ka tin ke jang blai no job kala nong ka pra khot ba nyo dan ta ka tin ke jang blai ka ong zakaria ro ka ong kum ta wa ju nyo ben ke jing sedang ka berit ka an pli ka ni ka por kan dia itai khot ka try pen kan mau nga ka ni ka sngi Gong ni ka ktin ka jong blai kal nong ka ba sao ka ni ka khot ka ba shi pau ka ong kom ni na ba ai u ba nyo ben ki sngi jong ki ki barit na ba kin le ekmen bat kin yo i u sawar ka kti u sarababel wat kini ki neutali ki balong ki khmat jong blai ki phet shani bat shawe ya ka kndau bara wei ubala nyau ben ki sngi jong ki barit shan ko abang fi ju nyau ben ya ki jing sedang ki barit usar babel ho sedang la ka barit ri ula ben tai ben pendap ya kata temple ka jong try kata temple ka ba arya ka ba mdan chikerman shu ban pendap mdan pisa mdan si shai kita ka jingnang ki jing tip ni du play ba penla ya ki bantai ben pendap ya kata temple ka ba arya ublay bo supply ya ka ksiar ka rupa ublay ba pendap ik ta jing dan kam ya jing start ya jing pentep baro ba usara babel ulala shisha ban pendap ya kata namar balai habangi tai shisha naga benta ka buram ge jong blay na ba habangi tai shisha ya tagi ai naga bentau try ken ma ba ka khamat ka jong try
kapet shani bat shawai ya ka khando baro kapet shani shatai uno ba shakri nga uno da batai na ka banta jonga uno ba penlong ya ka jim ke jo ka ying shong jonga ba ka banong fi la fi tai la de ba fin long shisha ka ying shong ke jong blai ka jing ai ke jong blai ke jing snai ke jong blai ka long lor ke jing jong fi ba chi sin fi asdang da ka beret ba nyo ben ye ka ta mar ka ba kot jong fi kan long ka ba kraw shi ka de ya ba ngai tran ka kui fi ni ka sngi ba ya shakri bi utrai da pido man sim ka na duai ka ni ka por fi nang yo man sim pido na prengi jing ke jing le ke jing jong fi shakri u blai ngatep ba ab shakri u blai don jing ta ba ta ka jing kam den pido man sim ya fi jingale kam dai ban pentran dia ni fin rei fin nang yo shi ka bor ban ya leng ba kita ki challenges kita ki ke jing ke jong fi ba dia ka fin job bai ha ka karteng ke jong jis ni na dwai ni ka por mata try ngo e me ko pa ni ka por na so e sha ni kren ni ki kon ki jong me try ki e me try ki snap ye ka tien ke jong me try ki ang not ko try si shaban shakri me bangara duai ko try kan baki nang shakri me ko try ki nang tai ya de ban long ka ta ki ying shong ko jame try man ai bor ki bakin pin dap ya ka ta ki jing tai ha do ka bakot bible ka ong si sha ka ta ko try ka jing pin dap ka bahas ka de try kin pin dap ko na ban ya ka ta ki jing sedang ablai kan ki jing sedang la ka long ka baret ki num nyu ban ablai la ka jing sedang ka long ka baret ka bakot ka long ka ba kraw shi ka de hallelujah nga duai nga ker ko ye fi nom retire no ni fi nom resign no ban shakri u blai ni fi pat no ni fi nom kan ria no try ni fi yeng scam how try fi nom long ki ba kan ria no an ri ki ba man kar hai man la ga sni ka kam ni jong blai da ka bangi tips kam ba ka jing try ni no jong fi kam ju long ka bal le nai how try si sha fi shakri u try kam ju long le nai kanom long le nai nga duai nga ker khui fi nom ta ka si fi nang yo bor man sim ko no ba bor jing le ki ba wan kita baro kin kala de pay yo baro kin kala si sha kom kita ki de pay ki cha jong fi om kin wet kin do kin dam ki mau khang mau te kita ki domba kita ki khoro kharam kin madan lot ha ka kerteng u jisu fin yat ma pi shwa ba u jisu si shang i ki kamba alor ki kamba try manang ai bor ikon baka khamat bang jam sim kanang khia kanang i kanang shai kadar halaga sngi ba finang i u jisu ha ga ta ga jing dap ren yang ga jing long pura ga jong chris adwai ga kar khu fi ha ga sngi ga kar khu ya fi ha ga teng ga jong jisu amen wat amen kana kar khu fi nang shakri try had ka wa ku le shi bon ga sai sham fa